Kibor pulit kila yok ban kem no sa arngut ki brio kynthup ya dkhot ka seng Henyo Trap National Liberation Council HNLC halor ka jingpynbthei bom IED haplau jong ka Dhar Construction Company kabala jia ha ka mit jong ka khatsan trik no pra arta apasan ha ka shnong shimplong East Giant Hills da ka jingyo kem ye kini ki arngut hadin ka jingkhandra jong ki pulit ka East Giant ya but West Giant Hills ha ka mit jong ka arpuwei trik kala Lincoln ka jingdon jong baro ki bala syak kem halor kini ka jingja kala kenjo syak asaungan haba beteng ban pelong ya ka jingtokit halor ka jingpynbthei bom IED ha ka phalau jong ka Dhar Construction Company ki bor pulit ka East Giant ya but West Giant Hills kila yo ban kem saya arngut ki brio kynthup ya dkhot ka seng HNLC uba kerteng u isei sungo uba jukhot sin usei neba arkandai snemerta but emha ladong arpasan snemerta ong Superintendent of Police East Giant Hills Vikash Kumar ya kini ki arngut larak tian bishar hakmat ke ying kashri kabala aipor henrius ngi ki polit bakin pelong ya kajing tokit bat kajing tokit menta kalaya syakman penrap USP Hashwa kani ki polit kila yo ban kem ya arngut ki badan kti halor kini ka jingja kam thombor ya ki balatip kerteng kum u Richard Suchen lai puwe bat upenchat bors I sapusan snemerta la ban kedau bakate ka jingpynbthei bom haplau jong ka Dhar Company bala shim jingkit kli da ka seng HNLC kala punjulor ya ka weka trokit henry kamshum na dan kanu ko jingja basngosi ya ki mensim brio na kaliang USP ulabu ka jingkerpat ikipat ba balada ki don ye ki no ki jingtep shapang ki wepat ki runar badan kti hakan ka kambamman bakin pentip mardor shaki police station pamarjan da ka pentik na ban bu ri iki kerteng jongki bat ru ban ai da ka buskin